Aga jingile kai Uruguayan Primera Division ka national ka badai ka club ka ba u Suarez uile kai kalaya khai bat ka defensor sporting aga ni jingile kai ka national kalayo ban penki jar nengko lengba u Alfonso Tresa bat ia ka bol la penbu da u Suarez. Bat haga kelamit kata ke minit ke ba sau peu nyau ka defensor sporting kalala ban penya khai ya ke sigol jong ka national lengba u Matias Aboldo adin ka to ka ne minit ka defensor sporting kalayo ban Thep ya ka gol ka ba ar ka jong ka Henry u referee u klem ken ya ka gol namar bagadei ka handball adu bakut kane ke jingle kai kine ki artali ki tim kilaya khai da mar sigol lengba kane ke jingle khai ka national kala hab ban hiar ha ka kerdan ka ba ar hakamit ya keng pon kat bakar riwar play kalayo ban kiu haka kerdan ka maning bat ka defensor sporting kane haka kerdan ka balai agi jingle kai Premier League ka Manchester City kala chop sok persya ya ka Southampton da sau lagano aga ni jingle kai u Cancelo ulayo ban pergi jar nengkong nak bentaga Manchester City haka minit ka ba arpeu aga minit ka balai peu ar Foden ulayo ban Thep ya ka gol ka ba ar aga kelamit kata minit ka ba sau punyau Suarez ulayo ban Thep ya ka gol ka bat haga minit ka ban riu peusan uhalan ulayo ban Thep ya ka gol ka ba sau nak bentar ka Manchester City haga wipat ka jingle ka Chelsea ka lala ban lim ya ka Wolf dalai lagana haga jingle kai German Classic Jong ka Bundesliga Dortmund persya ya ka Bayern haga kela step kata haga minit ka ba lai peulai ka Bayern ka layo ban Thep nengkong lengba Goretzka bat haga kelamit lengba Usane kabayan kalayo ban Thep ya ka gol ka ba ar ka jongka bat haga minit ka ba nyeu peusau lengba Koko ka Dortmund kalayo ban Thep ya ka gol ka banengkong ka jongka bat shwa ban kut ka jingle kai kata haga minit ka ba kentai peu plus san lengba Modeste ka Dortmund kalayo ban Thep ya ka gol penya khai jong ka Bayern Munich